Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Kum shi bynta ka jingrakhe ïa ka lehniam Christmas, na ka liang jong ka Neima Youth and Music Ministry, ha ka 23 tarik u Nohprah 2020, ka la sam da ki nepsyaid sha ki nongdie madan kiba ju im kamai jakpoh man la ka sngi ha Motphran, kaba long ruh kawei na ki kad ka khaïi kaba ju thnam bha da ki nongdie bad ki nongthied nongpet. Ka jingai sngewbha ïa kine ki nepsyaid ka long kum shi bynta ka jingai sngewbha Christmas, ha kaba kane ka kynhun kaba dei ruh kawei na ki seng trei mon sngewbha ka ju ai jingïarap man la u snem sha ki longïing kiba hapdeng ka jingduk jingkyrduh, bad ha kane ka kynti ki don pat haduh 20 tylli ki longïing kiba kane ka kynhun ka la ai jingïarap ha une u snem 2020. Hashwa ban leit ban sam ïa kine ki nepsyaid, ka seng ka la pynlong shwa da ka jingïaseng kaba lyngkot hapoh ka ophis treikam kaba don ha Mawkhar. Uta uba banbeiñ ïa u baduk u pynlehraiñ ïa la u nongthaw, hynrei uba isynei ïa u bakyrduh u pyndon burom ïa u. Hynrei ïa kaba leh bha bad kaba ïasam isynei to wat klet phi, namar da kiba kum kita ki jingkñia yn pynsngewbha eh ïa U Blei. Namar ha ngi la kha ïa u khun, la ai ïa u khun ha ngi, te ka jingsynshar kan long halor ka tyrpeng jong u, bad yn khot ïa ka kyrteng jong u, u baphylla, u nongshylla, U Blei bakhraw bor, u Kpa bymjukut, u Syiem ka jingsuk. Mlong ka Neima ka la sdang nyngkong eh ïa ka mission jong ka, ka la seng ïa ka 22 u May 2002. Ha kaba ka la buh nyngkong ka jaka da pyrshah hangtei hapoh Sahsniang sha Jaintia. Bad mynta ki don kumba 10 ngut ki kynthei, 11 ngut ki shynrang. Ba ngi don ruh kawei ka rangkha mission jong ngi, ka la dei sha Nepal, hapoh Aiyabari. Ha kaba la dep thung balang da ka KJP Assembly, 17 tarik u December 2017. Don ruh ki nongtrei ha kane office jong ngi ki staff ar ngut. Bad nalor kine kumba phi tip ngi don kine ki project, ki jaka ri khunswet lane ki children's home kiba ngi ong. Ngi hap buh house mother, house father, helper, ki driver, kumta ter ter katkum ki guidelines jong ka social welfare. Don kane ka program lyngba ka Youth and Music Ministry, na kawei ka snem sha kawei pat, mynshem snem ngi wan sha Wahrit, ha ka balang Wahrit, ban ïadon bynta bad ki ban sam blanket. Kat ba ngi lah synei da ki noh synñiang ïa ki briew shimet, ïa ki dkhot, ïa ki members jong ka Neima. Te mynta ngi la pynbeit, bad ngi la wan ban survey hangne ha ki area Motphran, ha ka bynta katto katne kiba donkam ïa ka jingïarap jong ngi. Kum ka blanket kaba ngi lah ban ai tang mar kawei, kumba 22 ngut ngi la ïoh. Ka pyrthei ka ong ka khubor kaba khraw tam ka dei kaba briew u leh kiew sha u bnai. Te ka khubor kaba khraw tam ha ka niam Khristan ka dei kaba U Blei u haniar shane sha khyndew ban wan dem rit, ban wan wad ïa nga bad ïa phi. Ju rwai, ju rwai Christmas. Jisu Nongpynim u wan sha pyrthei, kha sem kulai ban shah ibeiñ. Wa kaba phylla long burom ïa U Blei, ba u wad ïa nga, ïa nga. Kumta na ka liang jong ka Neima Central Body, ngi shim kane ka kabu ban ai khublei Christmas ïa baroh ki dkhot ki nongkyrshan ki jong ka. Ka dei ka jingsam blanket ba ngi dei ka sngi, ka long tang ka dak kaba rit eh. Da ka jingïeit ngi leh ïa kane. Ba ngi tip ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi, ngi dei ban leh ei ei la kaba rit kaba khraw na ka bynta kiwei pat. Kumba ka ktien U Blei ka ong, ka jinglong U Blei kaba khuid kaba sngur ka long ban ïarap lem ïa kiba duk kiba kyrduh, kumba la pule na ka ktien ka jong U Blei. Na ka liang jong ka North East India Mission Association, kum shi bynta ka long ba ngin rakhe ïa ka Christmas mo. Ngi duwai ba U Blei u don khatlem ïa phi, ka ïing ka sem ka jong phi, bad phin ïoh ka met ba koit ba khiah, bad phin nang bha ka kamai ka kajih, bad ruh phin nang ïoh ïa ka jingbha bad ïa ka jingsyaid. Lada i dei iba rit, hynrei kum shi bynta ban rakhe ïa ka Christmas. Ai ba ka Christmas kan long ka jingkyrkhu ïa phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Ai ba ki kam ki jong phi kin nang roi, nang man kyrhai, phin nang ïoh ka met ba koit ba psiah. Lem ïa phi ka ïing ka sem ka jong phi mo. Kane ka dei ka ai sngewbha te. Ai khublei kine kiba don ka mynsiem kaba kylluid katne mo. Dang bok ki nang koit nang thiah, nang biang ka kamai. Shisien ka dei ka met ka sa ai. Koit nang thiah, khublei. Kane ka dei ka ïarap ka liang mo. Pdiang hi, ai nguh ïa U Blei hi ken ba ai lu. Ba kumba pha U Blei hi ken ba ai ne tiar. Ngan kjat. Balei, balei? Accident kali. Naduh katno snem? Ha, ni naduh snem 91. Ba ai kum ai nguh ïa U Blei ken ba pha U Blei te. Te man U Blei te mo phi ruh ai kum na pat ma la la kumta. Phin man U Blei te la pha. Ka dei ka jingsngew ka long ta kin ngi nangta ngi sngewsih palat kin katba ki nang wan ai namar balei ba ïa lade ruh khamtam nga sah khunswet. Te halor ba ki hynmen ruh ngam don shuh, te lada ki wan ai kumne nga sngew kum ki wan ai kmie ki kpa em. Ki jingkyrkhu jong ka Blei Kynrad na jrong katno ka jingsuk. Te katno snem phi la shong die jingdie ha ïew? Ani la klai eh, naduh nga dang rit. Nyngkong nyngshap nga shong bad kine ki synteng kine jait pariat. Kong mai nga shong bad ki te mynshuwa. Te nangta pat nga ïoh briew, nga la ïoh briew, nga leit trei kynta ïing ki briew. Nga leit trei kynta nangta pat nga khlad accident noh i mei, accident noh i mei, ïap noh i mei, nangta pat nga kylla shong die jingdie noh kumne kan. Hangne nga la shong ïa ki, la jyndap hi ïa ki 40 snem. Nga shong ne, naduh katu ka jingkieng, katu kane jingkieng ba shna ne, ym pat shna nga la don ne.